Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ubah Kynsaibor lingdo ubalong ukur tongka BJP na malki lai umkara constituency hakishitrik urampang aracara pausan ulat hep kerteng banyak honnya ki election MDC shikiying dor bar thaw an jong ka khasi hus autonomous district council kabansal long hakar puwaitrik urampang aracara pausan habakaran jikilar pathai kubor uba Kynsaibor ulong baki autonomous district council lade bandanno eka an ka bakhanglat eka jinya kintiap steng ni ka anti defection law khnawan pinskem eka executive committee hapo ki council kabedi bakani ka anti defection do ko ba kin introduce bahan da district council ma nang ba kanumdan ka jingya kaya seng nakawai ka seng syakawai ka seng kata hi kadi ka ba ngakwa ban introduce ka district council paj ba ai hakan ka jela ka jungi i ba kidang tiang kidang artatien man kidang ka BJP ma ndai ngan ai ka kawai kan sa pi ka ba ka ai ka ba long yi tiang ka dai kan nyam ndai ngan ong ngan ai kan sa pi ka ba long ka jing sisa kai hakan nagalan ka jela Mizorama ba kabu ka ba buon kinong song bat ki kiri riulong bar ki kristan ndai ngin pek ha artli ki district council ha ka jilla Mizoram ka ka mara autonomous district council bat ka chakma artli na ki district council ka sansyar ka ka BJP ndai ngim syam lai i ba kandan kanu ka jingjama ka balong ka parti jungi ka long persya ka jat beri jungi ma te kata nga kermen ba ki paj ba jungi ru paj ba riulong kin pediang kin BJP mar kidu ki baro em kidi ki jing chobria ki jing lam bakla ken ha ki social media ki YouTube menta alur kata ka jingkli jong phima ngadang long samla barang ni chakmat akan ni ka jinye khoni kan ka action te nga kermen ba ki para samla hi ki basuthu mo ya ka khia question marngaro ngadan hangni banmi na kamenta ka jong ki nganget ki kin suthu ya kin ai ka jing kersyani ngamo lingba ka nongrem ka banga hi ngala pisai ki ka bispo kapor kala day bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ka ka thong ka bakidon ki kiman ki bakongsan ki bakibu hakman kita ki de ki jingkeli ki bafidon kamman yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ka vote jongpi ha ka arpwoi tarik urampang arjar arpsa baik ya ka program markman bat ki kertong